Try ni kapor ngi wana khmat jome try thank you Jesus ngi dap ke jin sungu ime try ba ma ai ngi ka tien ke jome ma ai ngi ko try ya ngi ka tien ko konrat ka bam jukala ka tien ke jome ko try ka ba im ka ba don bor ablai ka ba khamnap ya ka no ka wailam arleng surti ka tien ke jome try ho ko konrat ka ba panya khlat try ho ka ba pe ro ti khlen ki mat shi ko try ti shi ko try ba ngi ai ngo ime ko try ba ka tien ke jome ko try ka panya khlat ru ya ka ta ka jingim na ka men sim ablai ka pani thu yangi ki ba jiliu tam ya ka ba ka khmat briu kim la yo isho ba ya ka jingmut briu ne ka ta ka jing su thu briu kam la ko sho ka tien ka jome ko try ka pani thu yangi ablai ngi ai ngo ime ko try yo sngo ka tien me pen sle nga ba kren ba try ngi baro ki bi sngo ka tien ko try ba ngi sngo na me ko try ngi la pen sngo ka tien ka jome ha pedeng pai lang jome ka thank Jesus amen amen praise the Lord yo roi try hallelujah hangni ko por na kwa ba fin ye pej bat nga no Jeremiah kal nong arp khandai ti pin khot kerpat ya nga bat pin yo lech ban duai hanga ngaru ngan shashkor ya pi ba pin wat ya nga ba pin shem ya nga ha ba pin wat ya nga daga donut baro kini kelong ki kentien ka ba ubleu kren direct yangi kibreu lalangi pej ya ka konteks jong kani langi pej balai ba ubleu kren ya kani ladang ipej balai bau belai Ukraine kumne nane balai bau hikai kumne kadau kalong la fi de pej na do ka basdang ngi ia kane kapor ka baki khun Israel ki ladon hapdeng kajing syaring merau ki don hakari Babylon ka Babel ki tho ingi la fi pule bala kurup ya kanong ba Jerusalem ka de hausnam sanspa prapu nyo BC sanspa prapu nyo BC daki Babylon But balai bala kurup ye kiswai kata ki dang don ru haka jing Syaban ben haki Egypt hadin nang tawan sa ki Babylon kadau kalong itang gawe ba ki Israel ki lapai din no trai but ublai umju le kan san lem daw la maham lupa ngi puli bat nga ni kapor Deuteronomy arpu pra ka tin ka jong blai ka angum no ni ka khot ka ba san pu pra ter Kani kilong ki kentien ni ka ba utral dap maham lupa ye ki khun Israel. Ngi pule ni ka pod Deuteronomy arpu pra ka khot san pu pra hadu ka khot ka ba reu pho sao. Ka tien ka jong blai ka ongum ni lada men sumar ye ka ban le ye ki tien jong kani ka hukum baro ye ka bangala tho agani ka kitab ba menyo ban shep tieng ye kani ka kerteng badan buram bat ba iting. Ba utrai ba blai jong me utrai un penlong ye me ka jing yap them ha me ka ishir kai bat ya ka jing yap them ki khon jong me kita ka jing yap them ki ba kraw bat ki ba yai ne islam ba ki jing pang ki ba jur e bat ki ba yai ne islam ken halor ka ni shu an penwan ha me ya ka jing pang ka ri Egypt baro ya ki ba melaya shepting bat kin ya dambit ha me ya ki kinja jingpang baro ken bat ya ki kinja jingyap them baro ru ya ki bam shimla tho aga kitab jongane hukum ya ki bau trai un penwan hame bat habanda la penjot not thiau ya me tiun eno ya phi tang khandiat aga jingkhen haba bijulong upai lang kat ki klor ka beneng naba memman ban ko ngo ya ka tin u trai bo blai jongme te kan ja ba kumba u trai ula ju kemen halor jong pi ban le bhai pi bat ban pen roi pi kumta utrai un kemen halor jong pi ya kan pen jot no thiau ya pi ban pen do no ya pi kumta on rat no ya pi naga ka ri shaka ba men le ban yo ya ka bot utrai un pen sakma ya me ha pedeng ki jat ben riu ado ka bakut ka perthai tinang ta men shakri ya ki wei pat ki belai bat ya ka ba mame lemni ki kpa jame kim ju tip ki ba dau ding bat dau mau ken te hapdeng jengni ki jat men riu men om shem ya ka basuk lemne ka po jat jong me kanom yo shong thaj han riu try un a heme hang ta ka donot bakyo baki khmat banang tolot bat ya ka ta ka jing so si sat ka men sim ti ya ka jing em jong me kan shu dien ha ka jing arta tien ka khmat jong me men shep ting snya sngi banom tikna ya la ka jing em Pinupuli tar hang ni kani dekat tien kabau trai ulam maham lupa ya ki Israel wong balada pim ko ngo ya ka tien ka jonga kai ka banjai pi ka de kani la pi puli na do basdang kitab
Deuteronomy arupra tertentu na dok dekat dengan dekat riu ke keran ya ke jing kerku ke jong trai ha kita ki ba Kongo anre ke jing tem ya kita ki balik persyak yu trai bagi Israel kita tip ha ya kata bat ki lek persyak yu belai ta deheng ta ka jing tim kawan halor jong ki deheng ta ki wan ki Assyria ki wan ki Egypt ki wan ki Babylon mementa ki don ha ka ri Babylon bat ki don ha ka jing syak te merau Henry utrai udai ubabha namar ba utrai jungi udai utrai ubiete jutang tading ta utrai kelet iki Israel kelet iki wat lada kilale persyak yo blai tading tau ai iki ya ka ktien leng bau syakri jong u bau tau dei u Jeremiah tading ta lepi puli ka dekat spoke ong naba kumniu ong utrai andala pendap nyopos nam ya ka Babylon ngan wan ia pi bangan pendap ya ka ktien babhasha pang jong pi ya ka ban pen pai pa dia pi syakani ka jaka nama ngatip ya ki jingmut ki banganga perkat sepang jong pi ong utrai ki jingmut ke jingsut ke inti om jong ke jing sneu ban ai ke jing kermen ya fi ya ka por ka bekut ke jong pi utrai uang wat hapdeng jong kita ki jing syak te mrau ke jong pi hapdeng kita ki jing hapdeng ke jing ele nyopos nam man khom ya pi andre hapdeng jong kata ngadon pat kaplan nam ta jong pi amen tading tau try ong ngadon ke jing temu ke babha nam ta jong pi jing temu jong ka mde ke besneu andre ke jing temu jong ka long ke babha na ka banta jong pi badeng tau ong ba pin duai pin kerpat anga baru ong ngan snow ya pi baru try ong balada pi wat yang pin syam yang haba pi wat yang ada ke donut barok pi wat yang pin syam yang la pi wat yang ada ke donut barok utrai kwa bet utrai bu igini ki kun Israel hakan ke jaka baki kin wat utrai Ar Chronicle kan nong ba laipun riu ka kren ke yathu yangi ya kita ki nyopos nam kuno baki Israel kiladon hakari Babylon ni puli Ar Chronicle kan nong ba laipun riu ke yathu yangi ke dekat ke bakat sau terter ka ong nalor ka taru kirang ba baro kilingdo bat ki pat ba kilale palat sibun ban but ke ji jili baro jong ke jingmani blai thau balki la pentingit ya ka yeng utrai ya ka ba ulapen kentang ha Jerusalem baru utrai ba ublai ukpa jongki ula pha eki dagi nonglam ktien jong uda kidang step ba uda pha namar ula sngosen ay la ki breu ya la ka jakashong henry kila kheben yi ki nonglam ktien jong ublai pi hangini ki sngi ama bangingi alap ya ktien jong ublai kidan yer kheben awon la maham ba pet kan salong kumta utrai uang lembaga ktien ka jong dan ki bre ki ber kheben ki kon Israel haba ki dan ki nong isu lupa ki jong utrai ki bakren ki er kheben henry ki ler kheben yi ki nong lam ktien jo blai bat ki la nyau ben ya ka ktien jong bat ki la ya perthu ben yi ki nong isu lupa jong hadu baga jing bitar utrai kala mi persya ki bre jong kat baum dan jing snasho kita lagi beri semua ktien ke jomblai reki kensting ktien jomblai ke ngal ye ke ben penban ki perthuk buat penban ka da ka bakia penrem kumta ktien jomblai kong namar kata ulawan lam halor yaki yagusim ki khaldi bat ike samla jongki da ka white lam ha ka ying ka jaga kentang joki bar shimla isne samla ne ka samlal ne ke temen hal taul balakadoren kedungru ula aino hayaki baro aga kti jongo ba yau kiu ki peliang baro ki ying ublai yiki ba crowd yiki ba red but yata ki jingkan show try but ki jing shows im but joki rangba jong ba gini baro lai lam sha Babylon but kila thang ya ka ying ublai bala penkelan ya ka kenro ka Jerusalem bala thang daga ding ya ka ying paki jongki baro bala penjot ya kita ki kiu ki peliang ba internet jongki baro but ya kita ki bala light naga white lam ula light lam no sha Babylon but bakila long kita ki syakri ya bagi ki kun sa hadok ke jinsun syar ki persya hadinyo pusnem khlem no kahima Babylon ki ban no ki mit persya badeng ta kiladap nyo pusnem lawan ki mit ki persya ke jinsun syar don Cyrus bagi Israel ki lat no naga jinglong merau henry nyo pusnem ki don haga jinsun syar jong ki Babylon ya kaman pendap ya ketin utrai da ka shintur Jeremiah no yathul pa hadu kari kala yo ya lagi sabaton kan ba kala sa kan ja kata kala rakhi ka sabaton ken ya ban bendep nyau postnem kamut giyo biang ban wan syakari ka jongki ban ya mani biang yu blai jongki bat ban ya poi biang syakata ka jing syakri blai basisha andra syai kata
ni ki Babylon ki wan mdei tang bagi siwan ki da penjat no thiau ka yeng kesam ke jong ki wat dia ka temple wat dia ka kenro da penjat no senan thiau pom la sprabet rao tang ka wei baki ki le kai wa du blai dei yang ta ka tien jo blai ka ma ha yang ngi ru bang em long man ye le kai wa du blai ngim long man ye le kai ba ka tien ka jong blai ma ru blai jongi udai blai oi u jem no tang ba kan mau ba ulong ru u blai u bolong ka ding ba bam do ngaji oi ka tau long thik ku ka sanar na din don stengka na khmat de khli sing hin tu khli dei tau trai sungi udai sing u ba kerho udai ru u ba dap da ka jing bitar mana khmat don ti stengka ka mot udai ru ba iet u ba dap da ka jing iet ado kata ba da iet u iet palat dalalap si bitar ublay dan bala pat ban penkul ya kata ka bitar ka jango na marabo bitar ublay ka tien sublay ka amba ka ding ka me no no tading ta ba ki Israel ki le kai bat kaniru ka long ka warning yangi bangim long ban le kai bat ublay hoi la nang le kai ubriu ya ublay ka biang tam da le kai pat ublay te la kotat tading ta nga ai ngo ublay bangi ngi long kita ki briu ki besep ting you try Ndi ba tiang ba yo blame mun bitar yung show ing dom yum ndi ba tiang ya katakan mau. Tiang yu try tang ka wei. Bangi tiang yo ba ka jing ya dai ka jungi ba blai ka dekot no. De dam la dang ngi le kulmar ka jing im ka jungi. Tiang ni ka wei yo ba ka dekot no ka jing ya dai ka jungi ba blai. La da dekot te ka e than ngi. Ba ding ta bu try mu ai ya ka ni ka jingkular ya ki kon Israel ong ba kadang don ka chan sefi. Ngadon ka plan nam ta jong fi ngadon ka jing tmu nam ta jong fi bading ta le si kidang dan ha kata ka jing sha te mrao kidang dan apning kita ka jing sha le ben ha ka ri Babylon reu bleu ong ngadon ka plan nam ta jong fi ese don apning jongi ri ya pen ka jing e juga jing em mo la dua hi te reu bleu mu ju ba do mentaro ki Israel ki le dua ngange edu ka sngi ka baki ki la sha tan mrao ki le dua ho bleu nga pan ju ba do menta Henry udan uwe ushakri jong ublay uhanania kaktin jublay ki athu ba umni par u yathu ya ga jing thu lepa lamler fina puli no Jeremiah kata hatu galenong ba arpandai uni ushukren ban pen smutanat i gibreu ushukren ban pen smu bang i skor jang takinong snap arpandai ga de khat ka ba pra gong na ba kumni utra ki pai ublay ki Israel wang ba what sha iginong thu lepa jong pi ka ba pdeng jong pi But iki nong kan jong pi, bakin syukor ya pi lem ne wat snap iki jing pot snew, ke baki pot snew na ba ki athu lupa lam lera pi, ya ke kerteng jonga na ba ngam simla pa manga iki ong utrai. Ngi pli khot manengkong ga ong. Kini gilong kita ki tien, ya kata ke city ke bo Jeremiah unong athu lupa ulapa na Jerusalem syek kita bidang sa na kita temen basan ki be syong marau syek lingdo ba syek nui thu lupa ba syek kita ki pat ba baro iki ba Nebukadnezar ularing marau na Jerusalem sya Babylon. Handu fina puli ter hang to fini i ba utrai u ai ne gaktien leng ba u Jeremiah ong wat snap ya kita kinoi thu lupa lamler ka babel ke thu bodan uni Yohanana ya u be thu lamler fina pe kan gal nong ka ba arpu pra ka de khot ka ba khat nyau ko ong kum tau hananya nong thu lupa ulayap hagatai ka snam ho bnai u ba nyau ni Yohanana ya u de unong thu lupa lamler ba u ya thu ya ka ba lamler bo ong ba ublay tang arsnam un pelat ya pi na kata ka jinglong marau rai u Jeremiah ong kan sa jalong hadu nyau posnam tadeng ta la da don apdeng jingi ki badon apdeng ki jing e kan ma ya kata ba ngim den phai din no blay ublay ong adon ka jing thmu nam ta jong pi ka plan nam ta jong pi ba phim de ben phai din no blay ki Israel kila ya kalava mut si ja pori Babylon but kila snap ya ka tien ka jong shakri jong ublay Fina puliru Jeremiah arpu nyau ka khot ka khandai ka ong ba Henry ma phi tu snap i ginong i thu lopa lem ni ya kita kinong khan la ni ya la kita ki jing pos niu lem ni kinong kran shwar lem ni kita kinong kran bertong ki ba kran api kila ong pinom shakri yus im Babylon hanifin iba ka tin juble ki thu ba kidan kita kinong thu lopa ba ki ong ba hab ile persya Henry Jeremiah ong i kintin la fi puli ba ka tin juble ki thu ingi bo Jeremiah ong fidan nang ta finia kha pinia shong kha pinia le ba pin duai ru nam ta kata kari ba kanum dan kano ka jing sniu ta kari na marada ka sniu ta kari ma phi be shong ta kari pin sa jinjar ma phiru ta kara duai kar khui ta kari wala da fide ka kari jong ki nong wei wala da fide kari jong ka jing shong marau ka jong phi rong duai kar khui ki ba ka de ka ta yang ngi ru Lagi don pring jing le jong ka jing ngim dei ban tim ye ki breu ki ba ai jing yangi
Kiba ai problem yang ngim dei ban isi yaki. Rengin dua ingin kerku yaki. Amen. Pada yang tak ada yang ngi bangin share up ya ka plan ke jong blay naman ngitip bo blay jengi udai ublay bo pelat yang nagi jing baro. Lada syate merau ke jing jing pang jing stom jing kerdo jing ele joge jingem compare kan nos nam reu blay udai ublay bo jubab. Ki Israel kila do lot baro. Kila do ka yeng ke temple ke Balasra du Solomon ke itanat daga ksiar la pralut pom. Kila rat senan do telong. La penduk yeng Balasna daga itanat ke yeng ke sam ke jongki ke jing sna ke jing tay joki baro la madan lot. Dan issue nothing. Tabu turai wong adon ke plan wat nam ta jong fi. Tadeng ta la la sha lu tilut. La se ke jing kawan ke jim jungi la sha lu tilut henrei wat du jing kermen bu terahi un pen pai pat dia ke tahafi. Amen. Tadi ta kam julele. Bu turai wong tangga wei wong bapin wat yang a. Bapin wat yang a daga download baro. Bapin shem yang a pi wat yang a. Pagani galong ke jing shisha lami puli ke tin ke jong puli proverb na puli bat nga proverb pra khat nyo ka umno ke tin ke jong blai nga it ya kita ki ba it ye nga bat kita ki bawat biang yang nga kin shem yang nga utrai ong no nga it yang no ya kita ki ba it yang nga bat kita ki bawat biang yang nga kin shem yang nga tadi tau try it bai kita ki ba it you amen baru ong ba kita hai ki buat yang kin syam yang lada ki wat biang yang kin syam yang bat hang ni ka khot khat pra kong ki spa bat ka buram ki don bat nga okay ki spa bat ka buram ki don bat nga tading ta fi bli Hagai no ar ka khot pra kong ba ba ka ksiar ba ka rupa ka dei ka jang tra amen tading ta lada PPE you trai lada pi wat biang you try pin syam you try but apa pi syam you try pi syam ye ke jingker khu ke jim ke jong fi amen tadi ta da fi kwa ban long ki bakar khu la fi kwa ban yo diang jingker khu fi de ban yo you nong ker khu ta dau it you try wat biang you wat ye human la ka sngi ki spa bat ka buram ki don bat nga ki spa ki bi yaine ken bat ka hok ki spa ki ba yaine la fi yo jingker khu lu try ke jingker khu ke jong play kan ne bat fi perthai ka ai pi ke jingker khu tambah katam kadon thap niang ka babel kong kadon thap niang ke spa perthai kadon thap niang kan her no kawan menta oh bat ka la her no thur la lat en re bau blai ker khu yang ni ke spa ka bau blai ai ka long bet ka vai ne but om nang ke spa wa hangi ka hok ka jang amen ngi long hok ba ngi yo tat ka spa do adi ke ju bang ba tin ju blai ka ong ni uso jonga u khamba ban ya ka ksiar shisha bat ya keksiar nela bat ga jingmi jonga ban ya rupa balakin sai kau mun uso ubami nang try ka kam koridor ban ya keksiar kam koridor ban ta ka rupa kam koridor ban ki baro kau mun ada ngiyo yang tau so no try pi utrai wa ngi uso utau so du so jong men sim tading ta la ngiyo ya uso jong men sim ka jim ka jongi ka sim jongi ka dap bit da ka jing sok Kama sim jing kadap da ka jing kemen. Kadap da ka jing sbon. Kadap da ka jing lebha. Kadap da ka jing ine. Ka jing sya. Kadon ka por lor di. Bade heng taong. Nga layat ya ka lenti ka hok. Hapdeng ki lenti ya ka jing bishar. Bangala ban penyo kenti. Ya ka jing shisha. Hagita ki bait ya nga. Bat bangan yo pendap ya ka jing ken show jongki. Hallelujah. Utrai ong. Bangala ban penyok kenti ya ka jing shisha. Tadi ta bangi wat utra bangi it utra em ngiyo ya ka jing shisha. Tadi hing ta lada ki briu ki bawat ya ublai ba shisha kin shem ya ka jing shisha. Bau tahi udah Jisu. Haleluya. Ban habo yo Jisu ka jingem jong tau briu ka kala. Umdai shu bo briu sa komjo. Hoi kala lada usngai kamut un rai kho no. Ni do yong kamut un li un hansom no. Uyong tu uyong ni, tapi kalau kelah kan dia kapok jangan, amen. Tapi dia kata, lada ubriu uyo yutra Jisu, kalau kelah kamdai kata kedur ke sabar, hoi ngatip ya kata, lada udah busnusi kedur ke lapu samrki, tangi kata, laban kelah lesi ulah pu samrki, na ulah rki, lalu ulah nang ban lekmen, mau habu uyo yutra. Mereka kata kedur terus ngai usak komjuhi lada rai ko usak komjuhi. Ban ngai ngo utrai bawang bal lada ngalaan penyok kenti ta ka jing shisha. Hagaba kita gi be it janga. Bat bangan yok ban pendap ye ka jing ken show jangki. Ka bamut lada ngi don utrai. Ka pla ka bangi don kata ka jing ken show ka dap. Amen. Ta dau ngi yok tulop ba khniat ro.
Henry dapat. Amen. Don ki beri yo tulop ki pho hajar so kut benar ali panram. Dap ai ram saya bidon bisa ai keliang. Yo ki pho hajar dap bisa. Henry dap hi bidon how try. Pio tang ba khendiat ru u khao yang ju piu roi bet. Kompaniang yang ju pi kan roi bet ke sinir kan roi bet. Kan don ka jing roi. Amen. Tadi kata bang ngi ju try. Habang iwat biang-biang ya u try ong ngan pendap ken ya ta ke jing kan show. Haga taki flag ke jong fi ke jing ke jong fi tadi ta habangi syakri utrai ngim ju do nong amen fila ampule ne Deuteronomy sao ke dekat ke ba arp khandai ke angum no ngasnat ke tin ke jong blai ka ai jing kermen ka ai jing tingen ka deiru ka ba shisha ka bam ju kala tong ye puli ane ka por Deuteronomy ka nong ka ba sao ke dekat ba arp khandai ka tin ju blai ka ong Henry la da hang ta Bemenda wat you try bo blaze jong me. Men sa shem ya u. Lada men wat you dekat donut baro badala ka mensim baro. Haba melong hagal jinjen jar. But haba kini ki eke bro ki jame. Haga dekat sngi ki bakado men pai kamat show try bo blaze jong me. But men ka nguru you kaktin chu. Na bo try bo blaze jong me. Ulong u blaze u isnai ken. Baunom inana ya me lemne penjat ya me lemne klet ya kejutang ki kpa jong me ya ke bola smaha ki blay wang ngalong blay bala da piwat sisha pin syam ya nga la piwat inga daga donot bala ka mensim jong pi baro ba syam yu trai pi syam ya ke bahatam amen pi syam yu trai pi syam ya ke bastam ka jingim ke jong pi namar sisha bangi yo yu trai ngim long syu kum ju ngi kala Haga jinglong mensim, haga jinglong jaga dok. Haki eki barok kabanging ngi kala. Utrai pen kala yang ngi. Badeng tak tin sum blaik ong. Rangi don makana ki jinjen jar. Kini ki barok lagi jangi ru. Henry habangi pai kmat utrai. Utrai jingi. Obat habangi ko ngu ri ka tin ki jingu utrai jingi ulong ublai bu isnai. Bat tin sum blaik ong. Unum ino no ingi lenen penjat no ingi. Kamut jakat wa jalong kat balong ki jim jingi. Nginom jat. Iro itrai nginom kerdo iwong minum jatna lemne nganum kletno iki jutang bagi pa jame ke bangala smah ki kamu utrai ledap kular yangi ledap kular yangi padai ta wangi syakri utrai ngi dap syada ke jingkemen but finapuli iwe chronicle kalau nang ba arpra kaktin jublai ka ongum ne ka khot ka bakhandai ter ka ong but mame ko Solomon ukon jonga to itu yau blai jauh pa jong me ba syakri u daga donut ba janai ba daga jingmut ba man snobha naba utrai u yit yagi donut baro ba usngo tu yagi jing perkat jong ki jingmut lada men wat yu men syam yu ndre lada men kentaj yu uru un kentaj no ime halagarta ade ka ma dai tisi blai ga omno u ong utrai u Solomon Kupa jome u David udai u bela itu yang but meru to itu no ken yang tadeng ta nganget bon apa jengi la kha yang Kristen mo am tip kami kupa jengi la itu na itu itran la kha yang Kristen tadeng ta haba pila khang ta kam dei ban chu ngohun ta ne to ya shi shu sha ga jingjanai ba pinang itu shi shu utrai amen ngai ngo u bela if you want to Bible study ngai ngo u bela ba pi terang utrai pi sliang utrai ba pi kwa ban itu shi shu ya u Badeng tangan nget pin syam yu. Haba piwan sini ke jakan naga for syaka for. Naga teo syaka teo. Ba pinang yo adap do try. Ba pinang yo iki jingker ku. Haga jing im ke jong pi. Badeng nget. Bo try ho kumbau ong yu. Solomon memen itu yu tau blay. Bo kupa jong me blay itu. Solomon ru haba blay ya keren bat upan ya ke jing start no blay. Me kwa yu. Bo blay terwadu. Me kwa yu. Solomon ongam kwa ge ngakwa tang ya ka jing start. Tadeng ta ke jing start. Kakam kodor ban yak ksiar. Kajing sempang kakam kodor ban yak rupa ong gektin ke jong play. Tadeng ta upan yak jing start upan yak jing sempang. Bat ublay ong namar melapan yak jing start melapan yak ta jing sempang. Meklempan bakin yap no kita kinong syun jeme meklempan yak spa meklempan yak ta kerta ke baslam. Henry ngan ai heme yak ne jing start buru ai kombor te. Tadeng ta hawangi ngiyo yak tra yak jing ke jongi ngiyo yak jing start ke jong tra ngiyo kombo. Yo sibun ki pat ki don lang. Pagka biya khle lang. Bat kata kaba utrai udan. Amen. Tadeng ta aba piwat utrai pin yo ya ke jing kerku ha ke jing em ke jong pi.
Tading tanga sunat kawe bang penkan mau try ni kapor kalong ba. Bau try am ukwa engi am bangin wat si sai u. But la don we brio tin ke jong ble bau tau de Cornelius. Cornelius de tengnya pulih ni kapor ude u sipai rangba jong ke kenhun jong ke Italia kemot di na Itali ude Rome. But uni ude brio am bawat si sai u ble. Ka Bible ki thu engi kam ki apostle ka ong ni khot baning kong tiladan ha Kaisaria we ubreu ba kerteng Cornelius urang ba shispa na ka kunhon sipai bala khot ka Italia ubreu blai ba shepting u blai lembat ka ying jung ubaro wala shibon ki jing ais na ki breu ba ha ba ula duai de how blai klem da pot ulo ishna ki jing tho pau namar ka ba khandai bi jeminski wa angel jung blai ulawan hapo ha u ba ulo ong ha u Cornelius mu khot la ka kerteng Pi, lada pipet, Cornelius umdeu jiu. Cornelius umdeu uta bamani yau Yahweh lene yau Elohim. Henry udeu breu bawat yu blengam tip. Namar lada udei Rome, lada udei Italia kamut apo Itali am apo Rome kena sibuna ki blei tau. Tamu ni wat sisha yu blei ba im. Wat yu tau blei ba sisha. But ngas mau yu blei namar haba udang duai. Bawat sisha yu blei wan pao hagata ka jing tho pao. Amen. Tading tam lada ngi long Cornelius ngi ngim te sisha yu tran re lada ngi wat yu trai da ka donot baro. Lada ngi shakri sisha yu trai da ka ngi e sisha yu trai. Ding tang ong pi compare ngi long nyam yu. Tapi don ka nyam yu am lada pi wat sha yu blei bo sisha. Pin shem yu tau blei bo sisha. Amen. Pin shem baru tahu blei bo sisha dan the way pat kemal ong da dot mene. David u Jisu. Uni u brio. Ngam tip u blei u mani tang bo wat u blei bo shisha. Ka Bible ke thu ho u de u brio blei u hakata ka niam ka udan u im shisha u im hok shisha. But u ba ship ting u blei. Ngam tip u blei bo komno mani tang bo de u ship ting u blei na maru de bo wat shisha u blei bo shisha. But u nget shisha bo blei udan u nget shisha bo blei de bo ainong. De yang ta Maka Bible ka ang wuju ashibun ki jing ais na ki ubreu bosbun. Bara bola duai. How boleh klem dapot kamu udeu bawat ya ka khamak ju boleh duai. How boleh klem dapot. Mdeu duai mantala sange non reu duai klem dapot. Ha bola duai ka ktien ki jong boleh ka ang bolu ishna ki jing thu pau. Hamar ka khandai be je mensngi. Wangel jong boleh lawan bola khot sunan ni udah ka kerteng. Cornelius suang. Setiap dah wangi khot kerpat ka kerteng ka jong trayam utrayam utip ngi dah ka kerteng. Amen. Tadi kita utip, kadonot yung idan. Kamen sim ka bakum nung ilang. Tadi wat si siya utray. Kumu Cornelius, ubampat tip yung belay. Henry wat yung belay ba si siya. Ublay wan pao si siya. Tadi yung tahaba wan pao ka Bible kia tu. Bala fi puli ka jrong kani su batay lengkot. But uni yung angel yung kilikot yung Petros. Petros yung taong. Petros yung itra. Mau empat jiwa semua lesi Petros. Marba. Lada umdei ha kajuk ka kenhun ma. Lada aku mianga lada ngi don lang ni tele sila itu ya ngan re lada dei da ka wei pa kenhun da wei pa jai niam kinu itu ya nga. Tadei ta lada ya don lang itu lada bomdei dam itu. Ngas ngo hang ni ru ba kon lias itu Petros ong du shakri jonga kilikot me u. Kilikot ne u. Bat kum tam tau Cornelius ong sa ong sa apo Jopa. Pa itu bri se Jopa bala khot Simon bal sinu Petros ba shong basa ha away Simon unong sinasni. Baka ying ju dan harut ka duria ong klik pa ang ta. U ai blay ka address. Ong klik wat nu shakri jonga. Ta si sala ong la email ta la biang em la di ngala yo email tra biang ne em. U blay ong klik. U angel ong klik hot. Namar uni ong sabatai shu. Spangi ya ka ba mempat ngotho ne ka ba mempat itu. Tading tang snungu u blay ba ba uni u brio u trang u try pen pau do angel wan kren ong klik hot tu shakri. Mga snow ni kapor am dan preng so fiki wat sia yo boleh dan ki sakri ki jung ben batai si shu si phang jung amen tadeng tau labu ko ni ministry bangin pen itu si shu ye gibri ban hikai si shu ye gibri bakin nang itu si shu yo try hallelujah bak tin je blai ki tu ba ni Cornelius la pha no ki sipai ki jung khilet no wot ban lek khot yo tau Petros ro ta kapor hawang shong duai men step ma uru shong duai u duai wi Wi kum tau kiu buan hier na beneng. Buan hap tau bala plit ani don tagi kenyang. Si buan tagi kenyang. Kita ki kenyang lani kita ki jing tau ki bapar ki tau bleong bam ki. Wai bam kuno kan long pop ingawan bam.
trai ong ke bang lapan khoi kala khoi u bleu khlam kran ni ka ba mne Ukraine upen I ge jat ben riu jang ka perthai baro ki jude ki ong betam ki ba biang ki we de ki di ki so ki we yam kim de ki breu de ta mangi balang wi betau ki khen tingit ki gentle ki khen tingit ki we pat ki bam de ki jiu Rehagan ni kapor u bleu pen pau yau ni shakri jang blei Petros bo Petros u de bo isi ba ki gentle Reha bo lai kata ka jing po sneu ha bo lai kata ndai tang si arsin u de kata ka jing wan her kata ka sang na beneng bleu ong ya ka bang lapan khoi khilai me hablet ka ying ka jang u Cornelius wow di gentle tau bleu ong me hablet lalu makana gentle tadeng ta ka bau dang syong ta lawan sisa kita ki arngot ki buan man kerduk yeng man kendar ka yeng ka jong ulatip lupa baki dai maki maka Bible ke thu ba la let ka yeng jong Cornelius maka ba snot nat kalong bo Cornelius udah kemen hadu kata-kata ban pediang yunu syakri jong ublai nama ulawat sisa ban itu yau ta ublai ulawat sisa de kamen sim ba undai syam dala diem ba deng ta bo syakri jong ublai wan saki jong ukwa ban itu syu ban snow syu syapang ni Jisu Badeng ta la fi puli ka tin ka jong blai ke ya thu yangi ben puli terang tu bo Petros habo wan em ka khot live sao ke ya thu yangi ba u Petros ula ya lap ha ka ying jong Cornelius wong de thai Cornelius wong ta subang ka subang ashu ani wong da si sang la sem ni trai Subang ba Petros asyu se subang layalap ta ani ka ching kemen hado kata bagaktin ke jong blai ka ong ka dekat ka basau pusau namar baki terang baki seliang em u blai the mun sim ba khoi ki pok u the mun sim ba khoi bagaktin jong blai ka ong ka bo Petros udang kren ni gini kiktin mun sim ba khoi ula hap ha kita baro ki bali osngo ita kiktin wow Ti kibana kata ke jio share kibalanget kat baki lewan lem baru Petros kila snow kendit namar baki gentle ru wala tekno yu jing ai ke jong mensem bakoi ade kita bilai lang ro Petros am ta beli ai ni gentle ru ai mas bakoi le te yi jiu de blai ulong ubasbon bagi dak kamen hadu kata-kata ban yo snow ka tin jong blai namar ba om shu tang baki ki shu snow henry ki dap diang sisa yo men sim jong blai amen tadeng ta habangi ngi trang yu trai mdei tang bangin shu snow spang trai henry ngin yo snan yu trai ha ka jing em ka jongi tadeng ta ki Israel ngan wara bin na ban kong Israel namar baki shu snow ka hukum bala tho te bala shu tho amaulen keniap tau trai ong ba mdei shu ba kin syu snow ita ka hukum namar lada kata kamwan hi haki em lada shpun bor em kaju kin long lada mdan ka jing kta hi haki em lada batai si batai no ya lapis kan no em kan long kum ju iki tading tau try buong ini ka kentien ling puli no Jeremiah lai puai kan khot ka balai pulai bo blai ong no ya kan ka kentien kum ne ki Henry kani kalong kata ke jutang ka bangan tha ber ke ying Israel hadin kita ke singi ong trai bangan bu ya kai ya ka hukum jonga ha ka benta ke ba syapo jongki bangan tho ya ka ha ka donut jongki bangan long ublei jongki bar ki kin long ki breu jonga wong ba kamen toy ban su puli ya ka tu ke jing tho ya tu ke jutang tang ha ki maulon kiniap jong Moses fo tu hukum kambiang bakata ka ktien kan sudan tang ha maulon kiniap Henry blei ong an la tho no snan manga Haga dok not jamki. Haleluya. Fikwa ana magtin jo boleh kena naga dok not jamfi. Ha? Bakata kam dei su kaktin. Henry ka dei ka jing ai ka jong man sim. Men sim haba wan u dei ma u ba ai ngi kaktin. Tadeng ta haba men sim jo boleh dei ta try ong ba ha ka testament ka barim u boleh yu shong ka temple. Henry ka testament ka ba thamai. U try wan ban shong haga dok not ka jongi. Ka siti ban kong ki koren lama lai khot khan riu ka ong kom no. Phim tip ba philong ka ying shong u boleh baru mensim ublai usong sa hey hapo jong pi nang ta kong sakam no de ti la dau no ru un penjat ya kata ka ying song ublai ya ta ke ublai un penjat namar kata ka ying song ublai kalong ka bakut ka balong mapiken pi ublai wong ba nganom song shu maka an juga kan umdai shu sabar kan umdai stang hamolun kniap ngangan wan no sunan hapi tadeng tau ong ba ma pi long ka ying shong gu jong blai bo men sim jong blai shong sa po jong pi
Tadeng ta ka testament warim ublay usong ka temple testament ka bathamai wan sun ka singi pentecost wan sun hapo jong kita kibriu. Padeng ta haba u Cornelius utrang ublay. U yakendu trai u angel jong blay. Ukhat udah ke kerteng ba udah batai sisu ban wahat ike syakri ke jong blay hado baki dio pediang senan yo man siam bakoi bala pen baptis yakiru baro kiwa dah kata ke yeng bat kila kemen hado kata-kata ke jing kemen ke jong trai banga snow ke ni ke wei ladang iwat si shay trai ngin syam yu ladang iwat yu da ke dok not baro amen fikwa da man syam si shay trai ya fikwa Iro itrai, dah inta ngas ngongu yu blay babu na pedeng jongi ngila syam yu trai lada film syam yu trai le asifin umdan nak ke jaka haba pipi terang utrai vi sliang utrai vi it utrai kuma ong tin ke jong blai ngarungan it yaki baru ong no ngan le yu ong trai fa biang yenga ngan le yu ong kerkui vi mar kata kalong kambun kam kraban ya kaksiar ni ke rupa bangan the ke jing kerku vi ba fin long kata ke jing kan show ke jong ong trai haleluya bangai utrai nang kerkui vi nang ai bor ya vi bangai nang yai wat utrai la ke sngi ke jing ke jong vi Jing syakri ke jong pi jong trai kam ju long le nai. Api syakri utrai kam ju long le. Tadai ta syakri utrai da ka download. Syakri utrai da ka mensim. Syakri namar pi it utrai. Syakri u. Par ngai pin long ki bri ki badap. Da ke jing kerku ke jong trai la ka sngi. Amen. Ese don na pring jong pi ke ka por pi don na pring ke jing ke jing le jong ke jing em. Utrai ong na banga don ye ka ke jing mut ke banga perkat chapang jong pi ong trai. Ke jing mut jong ke jing ba om jong ke jing sneo ban ai ka lawai ba ke jing kermen ye pi. Wala da pimpat light henry to ai ba finwat utrai menta finwat utrai da ka donot da ka mensim jong pi barok ba fin syam yu pi dan pedeng jing kan ma ni jing kan light compare kan no snam pia ban ya lang ba kum bagi kun Israel nyo pu snam kila don na ka ri Babylon henry ha ka ba khadu te utrai pa light yaki ba compare ngi ru ngi dan ha ka ba kum no ga jing em ga jungi sha te sha kom ka bor man sha te sha kom ka bor jong soitan henry kan ma ya ka ta ba pi wat utrai pin yo ya ga jing pa light pin yo ya ga jing kerku pin yo ken yo men sim bakoi haga jing em ke jong pi ke bo trai kular na gamanta jong baro kita ki bawat ki batrang yu utrai ong ki senran ju shong ha Jerusalem ke Jerusalem ke kata ka city leni kada ka nongba ka bala sya penjat kada ha Jerusalem ro bo trai upha yo men sim bakoi kila yo shong ha Jerusalem shispa ar phongun bat kila terang shisha ya ke jing pendap baru bleu de pendap ya baro shispa arfam ngot dau men sim bakoi kaktin ke jong blai kong bakalawan kum takaleer ka babek kertlep aka taka jaka ki adwai bolawan ru umen sim bakoi kum kata ka thli ding ka bapat panat pataga ngai abang itrang yutra ngin yo diang ya kata ka jo kam krau shu menta ban ya ka ek bo blai la le men shwa ngai utra un pen sle ngi un ai bor ngi ka ne sngi bon da tho shisha ya kata ka tin ka jong o haga ta ka dolan knep ka donot ka jongi bon tap ya kata ka hukum ka jung po jongi un tap ya kata ka jingi un tap ya la di hi ha po jongi ya ka bangin ang la ban ya ta ka bor mam shu mangi ana ta ka bor ka jong ble hedo ka singi ka jingwan ka jong o haleluya ngin ya dwai ni ka por ngin ai ngo yu ble udan ka ni ka jaka ngin khat yu trai bon pendap ngi do men se ma kho jong o un pendap ngi bangin nom long shuk ki be shat te mrao kom ba ki Israel ki shat te ha Babylon ngin lait na ka jing long marau haleluya ngin ni dwai bo trai pendap ngi da ka bor o trai pendap ngi da ka jing pen slek do men sim jango haleluya bangin long ken kita ka ying shong ka joble ngin ni dwai ni ka por trai ni ka por ngi wan man ai ngo ime ko pa ya ni ka por ka ba ko ro ble haleluya trai ma ong ble ba ya kita ki ba wat ime ko trai ya kita shisha ki ba trang bagi ba sliang ime ko trai aba ki wat da ka donut da ka men sim ken shem ime trai hoi trai ni ki kon jame ki trang ime ki men sim ki ba ko ro ki sliang ime ko trai ba ba ki wat yeme go trai kom ba Cornelius go trai wat yeme u shem yeme te trai ban nga nget ko kan rat trai ni shem yeme go trai ki kon ki jame ki shem yeme go trai kom ba ki spar hungot go trai ki sndra ki jame ki ab ha Jerusalem kom ta go trai men sin jame lawan na blai ba trai ba ki kon ki shong ha ga yeng ne ki shong hang no ha ba ki la dwai man la ga ski ha ba ki trang yeme ha ba ki sliang yeme trang i tep ko trai ba ka jingdon ke jame kan wan haki kan dap haki ko trai ba ki long ki ba dap do men sim da ka jing a ke jong men sim ba khot hallelujah ngi ai ngo eme ko trai ba ba meme wan kawan ka jing lai loi te trai ha ba don men sim hang ta ka don ka jing lai loi trai kita ki Babylon ka kan jaman sim hallelujah tau Nebuchadnezzar ba kan jaman sim baro on the light no baman ki jing te jilong marau baro kin light hallelujah ban ngi ki divine favor ka jong me ha ki kon jame ngi ki jing lai loi te trai ba me ko
try menang penkala nang penkala dor ki hala gasngi nakaburam shagata ka dor ke jinga srim ke jome try hallelujah madai mame ko try utiu kulap jong ka sharon utiu lili jong ka pen thor uba bhabriu tam na ki shipo hajar try kumba memelong kini ki kon jomer kin long kum ta ko try hallelujah ngada duai ngada karku baga bor ka jome ko try kanang tuj waga bor men sim jome kanang dap te try hallelujah mi shong jaka kini ki kon ke jome try hallelujah try nga aingo ime ko try aingo ime baga presence ka jome ka don ke jaka blai hallelujah ka tenga jong Jesus nong penem hallelujah amen but amen